khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingleh donbor jong ka sorkar Assam ha ki bynta khappud ka West Khasi Hills jong ka jylla Meghalaya bad Assam haduh mynta hi ka dang ïai bteng, ha kaba kane ka la long ka jingsngew ïa ki paidbah nongshong shnong. Ïa kane la pynthikna ruh da ka FKJGP Langpih Area Unit, kaba la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur eh halor katei ka jingïaileh donbor ka sorkar Assam ban knieh pud lane tam pud ha ka thaiñ Langpih. La ïathuh ba katei ka jingleh donbor ka la paw biang ha ka jingwan sih mawpud jong ka Assam ha ka shnong Noapara, kaba hap hapoh ka hima Nongmynsaw Syiemship. Shuh shuh la ong ruh ba katei ka jingïai wan leh donbor jong ka Assam ka long pyrshah ïa ka jingsngew u paidbah ka thaiñ ki bym kwah ban hap sha Assam. Kumta na ka liang u Bah Serbilen Lyngdoh, President ka FKJGP, la kyntu ïa ka sorkar Meghalaya ba kam dei ban ailad ïa kum katei ka jingleh donbor ïa ki briew jong ki, bad ki pyrshah jur ïa ka sorkar Assam haba ka wan sih mawpud khlem ka jingmon ki paidbah nongshong shnong. Shuh shuh la ïathuh ba ki paidbah nongshong shnong ki la byrngem ruh kan rat beit naphang lada ka Assam kan ïai wan sih maw ha ka thaiñ. La ong ba katei ka jingwan sih mawpud kaba la wan sih ha ka 3 tarik u bnai Jymmang 2023 ha ka por mynmiet, ha kaba ki paidbah kim shym ïohi, hynrei ka la shu lap ba la dep thung sa tang ha ka por mynstep. Nipor pengrang ya Philarkho Mijalo Assam Forest rang songa ha ya ching Dispur area o ya ching song Noapara, Noapara songa, songa ha Mijal samni bako ching aban krikcha bisong suk suk ri bemang songa ha.